Regional Democratic Alliance kadai ke kenhon senrop apning ki MLA ka UDP but HSPDP kasyong menta saha kakti ka UDP banrai lakin beteng biang ya ka jinge trelang hakane ki election MLA harja arpulai lani kin penkut no habakren bat kilat pathai khubor hadian ke Central Executive Committee jongka party hakane ke singi baar uba KP pangniang badai u presiden rang ba ka HSPDP uloong bahadu menta kim patla satya banrai kanu teli ki konstituensi kin penyang kertong namar kidang hap banya keren shua haka RDA katkum ke jing ong jong u ka parti ka don kumba khat ar hadu khat lai teli ki konstituensi kibala poi final haka election ka baladap lai thu ru ba hakini gisngi kila thau ru ye ka election committee kaban penkre yakimat yakun election na ka banta jong u araja arpulai Kanungut kebangin penyeng, it is too early for us to mention nama bangi dang don hakini kicing right. Tikna syai kum kasni kalong bakat kini ki pocket jungi ki balong khat ar klai teli ki balong well organized kitu ki bangi don hakini le final hakini ki last election la MLA MDC dekat banyo ka total numbers of seat kabangi ngin penyeng kalong ba ngin pala bani sulut kebaarung inang api kata RDA kada ban ong makaru deh mo lesing ini trelang biang lese don ka jin sujumut yang tai ne ngin penkut 3 mut kampat deh yang pada bantip kita berkoi tagawai ban yetu ipi deh gani ba nagaliang jungi ha kan election committee ngila ya keren ba ngidon sibun ki jinon kam jong ka party kamta ma bangin penmi ya ka manifesto ya ka jutang clay election jong ka party syak election apply ya kan ru ngi la pengkre kum ka party baru ki nongrim mo ki issues ki batan kam kum ka khasin state kum ka ban pendep ya kan ka jing ya baik ya urusan dang sa riu teli ki jakai ka jia bom padon ka jing ta dum ta kasi nang ta ka youth policy ka ba nagaliang ka central youth wing jungi kala pha sangi mo nang ta kabidai phang ka rep karyang kaba mangi ha ka parti msuangi don ya gane pat ngina pan bhai su ka ngina pe ka policy ba government ka labu nang ta bre rungi don ki wei pat ki bon ba ki bangin pen bha ya gane ka manifesto ka jungi te ya gane ta ka single da kren jrong bha sani bha janai bha khnang ba walang ri ka parti ka ba khamrit gum ong ki wei ni ka ba khamduk tang ba gane ka kenti manta ngi kwa bani iya ka jing iya ka dur ka ba phla khndiat haki pai ba la badong iya ka kita ka mission iya ka ba ka mission jongka ka don lupa ka vision jongka party na do mai hopping hadu mta kasi kum ka party along san ko lai teli kisnem bangila yo ban ya lenti hakani ka ba ka chongi te kani ka ka wei ka ba mangi kum ka party mta kasi ngile ya tai ngile thirba namar pi ba ngin lek sya ki pai ba da kata ka bong to wan sangi but to one single party mangiron sibul ke pisa ban finance pi ka khamdei ha ka manifesto jongi ndai to one segeri ka party in tap ya ka mesim ijri halor ki nongrim ki bangila shaban wanra ya ka jingida mo ya ka jaimri ka jongi ka bakarpang an wanra sha kata ban ong bangila ban tei ban promote ka jaimri ka jongi ka bakarpang but ka kum ka party ngi kloy ban ya debate mo but ki wei per ki national party bahato kita ki agenda ki manifesto ki issue jong ka parti jongi ki long name ba ka jai mi kan pediang ka long name ka ban penmentoy ka example kum ka penbai pudu sam hato ka parti jongi ngi race ngene da ki suppose and them hato kam demo ka need jong ka seven re hato mantangi kren spang ka 12 AB ka ba mentai ka board ka ndo ka siap ka kerteng ka jongi ki pai ba ngi ki try kendo ki try lum ki try wa ki try jai ki try scare kumta ka ba menta ka power of legislation ban thau an helo khando ka siap phim la ka state megala du mal kasi tani ka cabinet jungi lani governor jungi ba un ai license ya ki briu jungi banti doyong banti motion hinda ki don ka bortang bakin recommend sa ka sarkar India da ka pentri kam hadu menta da ka anyo ri India ka kata ka anyo ri India ka ong MMDR Act 1957 ka bamut ba ka state jungi haka ikhtiar jung ka 6 schedule nimpa som la yo ya ka bor ka pura bagin sin syarhi mo ya ka khando ka siap ya ka klau kaptap lani ki markor do te kum gini ki ngi ka SPP ngi fokus ida sngokhia ba sanpos nem ka state gadon ngimpat long
jilai lu hak ikhtiar ke jungi ngidang don hak bor jong ka sarkar India te kadai kata kan ka wei ka piao san posem hoi ngila rakhe ka state hoi ngila sha stom kum ki breu jong ka party jungi lais pa atam ngila tho ka sarkar Meghalaya live nai nriu nai ki breu jungi ki sha set potok ka full fledged state pala kata ru khndo ka siap we are still but I need to move forward but fight manong ba ai ba ka jala jungi ikhtiar jong ka le ka power relation jong ka kadian ka dor ba ka Mizoram kadian ka dor ba ka Nagaland mo kadian ka dor ba ni ki North East kuran hak tu ka lais pa ni puwai article ba yangi ba de 6 schedule la tersat no ya ka 12 ab ya ka khadara bangi ong berskata te kini ki jingkit ram jongi kum ka party ngilai ro dak sing seluruh but ngi sungsu ba kini ki isu ba ko dor ki kham khrau ba ne ka spa ka bentak election ko berwan ya cakmat na kamta kan ke jumpen kre jongi ya ka election house nam arjar mulai te kandiat abangi kran bat ke jinglong ke jingman ke jong ka party ke jongi hagi ni ki term ki beladap ngidon kata ka RTA apa deng ka UDP bat ka HSPDP te na kalang jongi kum ka party mentang isyong ni ngimpat sim kanu ka rai ke bangin ong bangin penkut na penskam mereka ni ngin saya sim banyak kedulang nak kalian juga parti hi kadon kata kajing suskam bangin penklan ya kajing ide jong ideki regional force te kata ka subo ka kajing mun te raya kani ba dengin sara ba de ha kajing kedulang apa deng jong ka arteli parti ke UDP bat ka HSPDP te bai de kata ngi pen kuat angta te bai de bat kiwi ba de ki kam ki bangile tir po ka parti gilong ba kumno ngin penklan ya ka ni election ke baduan te ke jingdon kam ke ba khmat ay kalong ba ngide ban ya cha ka grassroots level kumno ba ngin yo ban organize biang party her kum ke badai khnang ba ngin la ban penjab kambon candidate ki kartong ha ka election ke baduan katai